Jingshukor na Khlem Jong Nongsan Hima. Kinong yalam kakasi jantia Christian Leaders Forum ha kasing balang kila penram ya ka Sorkar ukon rit ke sangma halor ka jingai kilai tili kilaisan banseng ya Kjclf khalai ba lani ki kasino ha ka baning kong ka te ka kenhun kala ong ba ka Sorkar kala Pynpaw Khlem jing Lehraiñ ya Jingthok Jingshukor Jong ka shaki Paidbah bat shaki nong yalam jong kiniam ba pher namar hai ki por ki balalet ka Sorkar kala ong ba kanam pat ailat ban sedang Kjclf khalai ba Nalor kata kilo ang baka Sorkar kala penher dori ki hajar ngot ki nong wan jungok kai perthei ki bajuwan sa Meghalaya namar ka Sorkar kala dep ong bagi Kjclf khalai ba ki de tang na gabenta ki nong jungok kai ki ba khambuan pisa haba Pynpaw bagi te Kjclf khalai ba kinwan ra ya ki wei pat ki jingsiu ki nong yalam niam ki la khot lawer ya baro ki balang bat ki wei pat ki kenhun lem bat ki riu Paidbah Bakin mi syakhamat ban penrem jori ka jingle jong kani ka Sorkar kabala ailat ban seng ya Kjclf khalai ba Nakaliang jong ka Kjclf kani khasi jangya Christian Leaders Forum idap la jing smo khya ka ba kraw ka jing sosi ka ba kraw halor ka jing punpana bagani ka Sorkar ka bo menta kala I license na ka menta ki lightly ki casino kala I lightly ki license ban sedang ban penmi ya ki casino ki bangi jing so tho jungi ni ong bakki dei ki ktem jong jing khalai ba ki ktem ba jong jing khalai bat ki ban penmi e jing auria ki kam snail ba ki wei ko ba ki kam ki ba pi ai hadin habot kan ta e ka lawai jong ki khon sama jong ka ri kan ta ka imam sa lang ko kom ta ta tingi wan ye kendu i ba met ba mo ko dei speaker jong ka assembly jungi bat pada nyamdon bon ong persai bukan ni ka kam jong ka Sorkar ka pemerintah dan rengi wan da jing snokya wat habang ni kendu ni la ayo da ka shithi shi bangi penram jul ya kane ka jingle jong ka Sorkar pemerintah Khlem jong in pat ai ka tien ka shai man dai yo se kendu chief minister dai ila man tho da shithi shu ban ai shu da Jingthok Rai ya kata tingin sa tim kham hadin ke ikwa kaban mi pat nang ne nakaliang chungi ngi Pynpaw he ya la jing snow jong ka forum bang kwa pan rem jo ya ne ka jing le jong ka Sorkar ka wei ka long wa ka Sorkar kala thok ya ki Paidbah baro ya ki kan hon ki bo pher kan thok ro e ki na lam nyam ki na lam jong ki balang ki bo pher namar ki pol ki ba kham mun shwam ki ong kinumpat le menta ya kene kam hanrei mun shisni pat ni asno wala pan na hadu lightly ki license la dem ai ka ba ar ba de no to taxation minister ni asno ki contain ba u pen hapo ya ki nong jungo kai perthai ki tourist ki ba wan shal jala ki phau hajar wan ka por u ong ba kane ka casino kan kring yaki doris ki ba kham don dor ki ba kham don dor ba kham rem la se uang daga kitien doris au high worth high value ki mod ki doris ki ba kumno kita ki la ban dei ki ba khai pisa ki la ban dei ki criminal ki la ban dei ki mafia ki ba la project nim tim la se ki kwa ban kring ba kum kita ki bre ki ba ra ki phau lam ki phau ta shi jana Sakawai pat along the taxation minister uang wa ki try jela ki nyok nong tang na ki safit saphai jangan ki kam casino uang local resident will benefit from the footfall of the casino industry tang na ki lingkhot lingkhai ki safit saphai jong ni kam kabot kam don ka jing perkhat jong kane ka Sorkar na tang ki re Paidbah jela pro ko nang ta daw nakaliang jong ka forum ko ba snokya nang ta ka jing ka lawai jong ka jela ka lawai jong ki khon samla jong ka ri kan thai wat shin rang ba ka jing sngai ru kham tam ki sama kan thai ka forum ko program jo ya ni jing le jong Sorkar ko menta kata ka ko pen kendit ko pen smosi wat ko pen snow jam daw ha ko ru kon no taxation minister on casino industry can attract, can cream,
yaki tourist with high worth yaki nong chok kai perthai ki bakham don dor kamu open po dor no ki wei pak ki nong chok kai perthai ki buan ki phau hajar man la si man la po shaki snong ki jongi shaki jela shaki ni nong ba jongi te ni pun pau yaki jing prasha yaki jing so jing pun rem yaki ni kum kita ki kentien ki pun po dor no yaka jing long brew kon ta ke kadai kata kui ke bang ni snow lengo ni snow pendit au nai me ha por ni kendoi o tu nai jemang tu te ni don lang hi te chief minister don prom chuni u ong hi ni ba kinum pat le kerke menta rei shaban le kinda khot kinda yes play jumot kinda wa ke jing tip ku ba banya kom ta rei menta ba da ka mi ke ni jing pun pra ku me ti kendit pa ni penram ya ka ta nakadang ni ong ba Sorkar ka thok ni Paidbah ai ki kan hon ki bo pher wat ki noi lam niam noi na kristan tang kata hai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.